ningkong ning syam nga ngu iblay try kan rat nakabenta kani kasngi kumbangilong hadu kani ka kalip matru kadi ka jingker ku kado ka jong u di shwa bangan poi sya kani ka phang de ningkong ning syam apin itu shwai phi yala di ngade i wei na i health worker jong ka liulong sub center hapo ka jing pet jing kmi jong ka pomlum PHC lemba i doktor DPS ibade i doktor in charge jongi te mentang ayang hangni hakashnong umyo kabade kawe na kishnong kibahap hapo ka jing pet jing kmi jonga kum i health worker nakabenta kini ki quarantine te ngadap da ka jing songu nakaliang jong kashnong hakya ba kilala shisha ban ai kakti kamon kti kadiang ka jongki yangi banyaram lem ban kumno bangin penyat kumno bangin penne pensyong ye kini ki quarantine ki badai ban syong khop hayeng te kalalong shisha ka bajom nakaliang jonga nga ai khuble ningkong ning shap ye ki rang ba shnong ki bala yatre kamlang bat ni bla ai kakti kamon kakti kadiang ban bat ibala ai kelut men sim ru yangi bangin trai kat kaba ngi dei ban le bat ida ong ru balada dan kanu ka jing ye ngi la banya kandu ye i ha kanu kapor te ka jing khublei ka let ru na ka benta ka jing trai shitom ka jong i kong diang ibalong i we na i agan wadi jong kani ka umyo bat khantam ye kini ki arngut kinong hikai ki bara la ai shisha kata kakti kamon kakti kadiang nakabenta jongi ki health worker bat ibayan banya trailang hakani kasno te nakaliang jonga ngasu so ban pen pau hang ni pi ba ke ka ba ni trai kalong ka bayat bet jat enti hoot kaladon ka jingthut khandian hakaba iwei na ki basyong quarantine hakani ka shnong ila sedang banthnum namar ka jing bombyang shu kabam ka di hayeng jong i ila pen i hangai kata ka jing ka jong i ba nalor ba ilong tang mai inong kamai ka ji hakayeng ka sem bat idon ru hadu khat arngut ka sorry ba ila pen i nga ba idan hadu khatwei ngut ki family member jong i ki ba dei pet dei kmi mai i te lapen i kan yangai kata ka jing iong ba lada manga ukpa ka yeng ususyong te da ken ngan bam ngan pen bam pendi i kini ki khun hadien bang layo so ya kata ka jing shitom jong i mar ngala pen tip no shai i doktor te ngala ong i doktor ba ini iwei i quarantine imut ban pen dukut no ya kata ka jing shong khop jong i hayeng namar ba imbyang shu kabam kadi te mas yo ya kata ka phone call na nga i doktor lale ek badon kam hak ba ila pentep wud shai video te hadin kata pan nakaliang jongi sangot ki ba yetre hakani ka snong nilai phone mar kum tahi i MLA badon burom jong ka nongkrem constituency bat mas ndep phone kum ta i mairu ilapan ye kita ki kerteng jong kita ki primary contact te mas ndep ai kita ki kerteng bat ki family member jong ki tang hapo sau kenta kita ki marba mardi ki lapoi lut hakane kajaka bat nilayo ken ban let sam ye ki syakini ki basyong quarantine te hadien ba ki labyang ka bam kadi hakayeng jong ki te hadu kani ka khlip mat menta kasngi kilala ban penlong ngilala hiru ban ong bakalong ka bajop ya kata ka jingsyong ka jongki ka jingsyong khop ka jongki hakayeng kasem ka jongki te nakaliang jonga nga ai khublei ken ya i doctor in charge jong ka pomlum PHC ya i BDO bat ya iba lambor malnyang ibalaya tray borba bat bela tray shitom shisha ban pelong ya kani ban pelong kani kasngi ka bajom na kabenta ka jingshong khop jong kini ki quarantine hayeng te
nakaliang jonga tang dai ni kintin ku blei shibu bisa ngonem tapi sobiang sombet kon saja plan ta ya dia iya dia kembali ngalong tadan bak ta kan tidak tibak wasni sakit plan aku kong iya ngapun pau jing sungu iblay wa ula long kunia ku ngalong te nado ngadon haka korentai te pamiat kaphat kabit kabyang kembali long te ngasungu iblay ba lokor ku kerpang yangai piyeng kasyam bat kuncu ikari kasi cungi ba kari cungi kalong kumne kumalong de da kacing kurku kacung blay hakba kam la ban chia ka basneu hakani kari cungi tengi kerman skam banang ni sakmat new knyang cungpang online no nakani kari cungi ka ba pat kacing ai kublay na aya ba lung bang cukot UMLA cungi ubala no senyang ya nakunta jonga kayeng kasyam bat ki wadan hanya sinong cungi te filale stom kat bala pai bol barit cungkai ho kum UMLA sudan kecingkit ke baki ban pek ya ki yubon ki benta nakunta ban ai ki cingrap khamtam ko por bakerke to blai cing sup nang don kat bat phai nang yo ikamiat usat baklan bat khamtam và pinang la ban syakri pat ba wat ru ban ai ke cingrap ka badan kam khamtam ha kapo bakerke te kabala ngapun pa ka cing sungu cunga te menmet ngali yo peding ya ka cing ai sung ha na ka balang presbyterian maulai te wat langim yo ban ya kren kham ha wat ki ru dei ngai khule kerpang yaki bakila no senyang haden bakila tip bangidon haka quarantine i postol kitnyan masan bikit khot na balang molai ki wan ban ai hapding kacing dum joka met te iklum khen ka pol kacing don cing am i wan ra wan yarap nam ta chungi te khulei sibo ni phi ka balang goro ulei cing sup unang kerku yi phi nang ne sakmat nang la ban yai sekri ulei kham tam pinang la ban sekri ya ki breu ki baron kam ya kacing ram te ngai khulei ru ya i nos ki doktor ki badan hapo pumlom PhD ki bla trestom borba khamtam ha ko kum gune ko por nam dei da kacing rap kucung ki nginum la man long kumne ko molong menta te nado bangadan ha ka quarantine menta la ar fusan sngi ngampot yo cingrap nong no ro nei da kacing rap kucung ki ngala yo no MLA bat na ka balang presbyterian maulai te ngai khule kerpang ru kini ki helpal ki badan po ni sinong ki bala trestom ki bacuan cungo chan man la kasngi te ki wan ban ai men sem wat la kim la ban poi ru da ka phone ki phone te kum tang asu komen ngasu singan da ka cingwan chungki ban ai men sem wat deling ba chungki ngalong kum ne ko ngalong wat ki ru nga sungu e nga sungu tanat ya ka cing trestom chungki ki lengba ka cing wan ka chungki na kapor sikapor te nakaliang songa ngamla ban ai khulei wei te tang ini kente ni bakhndiat ulei cing sup nang korku ye phi pat kumchu ru ya i video chungi i wala trestom ban lebha nam ta ka chungi ha kapor ka bakerke khulei sibon
cek sing official thì yang hidup di satu kan di rumah oh ke kalau ponta lewat malih bahasa hari ini kucing ayah sekisi betul dapat ini berawal ke hati sendiri ini terus kena terus sulit deh kalau sebentar langsung ayah lingkong nakalian sa nga kung way ubaday ban siyang kurantan hiyeng nakadaw chung uni uknya chung pang COVID-19 ubala sa priang sadong sa talak portay but pagini kindat sendiri lawan poy hinagari ba iigajangi te kuntang ada way ban siyang hiyeng te wala ngalong kumu brew ubam dabit dabiang baha ndray nga haban siyang kumni hiyeng nakadaw ni kun persa ini uknya chung pang te mentala kumba arfwel ne arfu arsni ngadan ban siyang kumni hiyeng klam dami sinu klam dalek sinu te wat handu kene ke jing jar bang syam yel ka jong jing im am semadan kanu kalat jingrap ke bang manirap inga kene ke de sin guna kong yang ke bang ayo kan pediang ni ke jing ai subhan i MLA badan misi juni ba lambor namyang wala imla bandan marhmat lambat nga ban ni hine kapor ndai ile pha i gini ke jing ai subhan ling bagi ni gino trai hello ka na pediang subha ni gini ke jing ai subhan na phi balung ba ublay nang dar kadipi haga jing ko jing khia kamen bat nang ai hi jing nang jing start ba nang la shu ban trai kham hai kam hagi sing jing jung phi te khaddo nga so nang ban ai khublay gini gino trai hel lokal kiba po ngani ke sinong kiba lawan ban tingok rapang ngana ka pos ka por ban ami sim na ngana ka pos ka por ban ka por wan kum ka inspection ya ka met ka phat ka jonga hawali by day ba ko khia te ublay nang ka khui phi wala fidan hukum kene ka benta ban tur smart ban tur safrang ilde ban yakun persat am taw nyuk simpang ublay me dai phi habilang baro don ka phi bilang baro tagi ni tin kindan ublay berku ublay semua hak ban kong nga ai ngu ya ublay nang bo nang thang ubla penlong ini kini kembalong mentah mga i akan wadi waka chongka snong umyo pomlakra tengkat lembat kini ki health worker tengkat ru ye ikong sara nong rum ibadai inong pek na benta gitu kiba dan hapo kani ka quarantine ti ngapen pa kucing sngongu ya orang ya MLA badan buram cungi uba lambol malngyang ubalano senyang syaki ni kilong yeng ki badan kam kecing nyarap te do ublay unang ya kurku ya pi ba lambol mangyang MLA cungi ba ublay unri usmal ya pi ba pinang yo kemet kebkoj bakhia ba khila ban syakri ya ki pat jong kanong krem konstituensi hi barok pawe